Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, halat ko ni Shillong, ringkat bakanet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jongpi. Nga ikot kuban re dinto ngalai kendo bat HDR personally, ba HDR ruang bat ngit ya ka baki ong kibrio. Na la don parti la posnem kan don parti. Tengah kebangan ngit HDR pan ya bangit ki hamsaya ham nentai. Gini ki parti gelong desperate kindalech pai ba ki tre ki persang dan pengit ya ki leader jongi badon ha kongres mar babon ni bru badon bat ni ha kongres untang don opposition ni kam ya duk ndeu ba HDR ngan trial deu baduk pakila ban su big kumne kumtai. Kini ki baro kade gajing pamla jong ki ban pengit ki bru persang ban pengit leader ki ba leader jongi ki basha ngit kulmar mentabon ki mala khamia snel thot bon bala babero ban leit ta kasuk ndai ban maintain pat kata gajing leit ban job yang kam de ka pasuk maru pai ba mentai ki kam start ki pai ba sibon ki nong thabut sibon ban ya ki candidate ide ban sel tho kata i bru ki jet la di gidon gajing senia ki bru ki jet la da ki i ba ki bru jongi ki trehok te ka sansnem ke election ka bandang wan sechisnem na trai ki jingkelai ki ban bon ka jinglek nang ni sitai nang te sene ka nang bon tingim de ban nervous ni kum ki nang tre kam tam ki leader ki parti ki papar in trestom in lech ki paiba ki isu ki babon ki ba persya ikane ka sarkar klem artenten ba ka jingrai paiba ka de ka final ka jinglek jong ki leaders na gabai ka parti kam de ka final hin i na do basdang ka Meghalaya kamjudan ka corruption kumalong hani comment kajing corruption ka highest ever ha history jong ka Meghalaya ka de kan ka comment mut ka tuk bisa be ki yo shekin bo stang ban thet yo no hi tang ban penbie yo no hi de kata ka daw ka don kajing phalo ki be ki batat ta la lek la galek setu ki barang don bat ngi ki ba ko ban sekri ki don bat ngi tengi don ha portion nimla ban ni compete ki te kuma ong pi bisa bi yo e no srok bisa bi yo ba ki pendik ya ki bru halenti ki bisa bi yo ki pendik ya ki trok pendik ya ki nong tre doyong pendik ya nong tre motion pendik lapon ki kontraktor mentah stang ki jong ki be na dong hadong kato bisa si kin bo ki hap thet ya no kenang kin yo bor su kin thet su kin pendik su to pai ba un setip un sepesaro pai ba hakanu korkom ukwa pai ba man long hane ga jo ka system ne ka Meghalaya kan change lare kum kini ka skar kan nang continue kum kini ki bru te mentah yang atrai ko ba ong pi ki leaders ngila ban thet re ki voters ta kam de ka besok